ken ngiduai kerpang na benta aro kiman simbal klat no ba blade track and rad un map no yang ilat kilet kicungki kitam gidora kicungki badah kiju ukor pakiru kinya salam na benta jungi kibru kibadang bedang sa ha connect protei memangiru minang lasu bat penkre bani kendo yo blade akurkom ke Nang pemangama ping ilong kibru kibabidor bantrua ya kene kejmaya kabakrau hagan daga step kohan men ko para menta support kmi dia laga jong kamen sim penye laga jong ka jing em ha to manga mapi ngilem na am ka jing em ka jing kat kum ka jing do wa ka jing khot ka jong bublai bun sen yo la se ngi lalandet yo blai ngilandet ke jung hikai ke jungu ngilalandet ke jung shai bat klanti ke bau lai hingi den mata ke dau hagan ke step ko han men ko para ngindam nguan ko kli ke jungi hakijat ke dikna ke jung kres baun map yangi un side no ya ke lat kilat kitam gidona ke jungi knang ba mangama phi ngilong kita ki bro ki bakhoj bat ki bidor bantrwa ya kane ke jing maya da gajing sngurut gajingi ngiduai gajing pen map no blai nga pla how blai badan bor baro padiapi kohan men ko para bang le pos chibun da gajing perkhat da kitin da kikam da gajing leklet da gajing le pala chunga da gajing le pala chunga da gajing le pala bakrawe chunga namar kata kepada kamaria bakoj kabaisa kate sati ya kyangel bat kirukoj padiapi kohan men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badon barbaro unis na yangi madalama biki pop jungi unyalamingi sha kajung em bom jukut amen Raiken rako play isne yangi Raiken rako play isne yangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong pelin jongi pelin yangi Raiken rako play Dragon rod go play Isneyangi Kristo ma go Kristo ra Konong penim jongi penim yangi Tongin ya duai Hakanai kamas bekhoj ngiduai kerpang nag benta I Rimiki Gerald Karkangor bamenta dan hapo hospital sasuma na gajing pang gajing I ngiduai bablay track and rad on I gajing koi gajing kia kebapura sachisen ngiduai ru nag benta I ba Henry Sius Lakiang bama iru dan apa dengan gajing pang jur ngi ai bablay track and rad un kthai I bain yo ya gajing koi gajing kia sachisen ngiduairu nagbanta I Barnes Stars im bama iru un yo ya gajing koi gajing kia na gajing pang ke ba I yo nei dan ha kane ka khlemat ha kane ka por ngiduai nagbanta gajing jathaj jong kaman sim jong iba Severin Cars im le kumjuru nagbanta gajing jathaj jong kaman sim jong iba Aristarchus Marwain bat ikong Silbenti Simli ngiduai boblay track and radon aiki kajing jathaj bom jukut haka hima kajungu berkumjuru ngi kan mau ban ngiduai nag patambaro kibala club no nag kanai kepertei kibahi ngasam jungi imei pa ki henman ki para ki loki jor ki para loki jungi ki breu ki bangi tho berkumjuru ki breu ki bangi mitho ki balek haswa jungi ai boblay track and rad un ma bi ki lat kelet ki tam gidona ki jungki un ai ki ke jung jathaj bom jukut ngi kerpat kotrai to shashkor da kabasbon ya ke jingduai jungi
ba kumba ka jinget jungi hau khon jong me ya uba lapen mi pat na ki bayap kan yo ya ka bor bathamai kum charo en nang pan scam ya ka jingkerman jungi kat ba ngiap khme lanti ya ka jingmi pat ki shakri jong me daw tra jungi Jesus Christ u khon jong me u be bat basan sha reng kat bat me ha ka jing ya long ka wei jong man sem ba khoj u blai junom la junom amen. Kaching play banangkong, kaching play nga kitab kaching start kal nong light khot iway ter hatu khandai. Henry kimen sim jung kiri hok kidon hakakti ublay. Pat kinom shem jing sat taa. Hak ikmat jung kibabit ki ikum kibalayap. Pat hak ba ki klat la tharai pa ki jenjar. Pat ya kaching late no jung ki la nyew kum kaching jot. Peu se kisuk penban. Hapapet kibriu ikum kibala syak penchtom. Penban kidap ta kaching kemen ha kaching bom yap. Kila syak tunjuk kendiat kensoit henrai kin sayok kaching bha kaching kabapun. Namar ublay enda ulak tunjuk yaki. Ulak syam bakilong kipapit ya uhi. Kum ya kaksiar hak kapajwa ulak perang yaki. Pat kum ya kicing kenya pa ulak terwa ulak pediang yaki. Enda ulawan bishar yaki kin sa pernai pat kin sa kintit kum kiplia ding haki ding kong plang kin sa sensyar yakiri pat kin sa long kenrat halor kijait penreu pat utrai un sa long usim jongki junom kitu kibashan ya hau kisngau tho ya kaching shisha pat kibas kem jinget kinyai ne pat u ha kaching e namar kaching ai pat kaching isnai Kidai tang yakiba ulai jit. Ublay uap sumar yakiba khut jung u. Tin jung ublay. Kanembar nrius pa khandai pupra. Nrius pa khandai pupra. Kaching play na kashiti Paulus syaki Roman. Kalanong kabasan kerkhot kabasan hadu kabakhatwai. Kaching kerman pat kanom pen mabe yangi. Namar kaching e jong ublay kadap miar hakidano jangi.
da umasim makhoj ya ubala ai hangi hakaya balabo manbangi dang long kibatalot ukris ulayap na kabantai kibreu bapop nyar bandon ubanyap na kabanta uriu hok toy lese la bansyam ubanut banyap na kabanta ubreu ubapha henrei te hakane pa ublei upen I yala kaching ej na kabanta chungi pa manbangi dang long kinong pop ukris ulayap na kabanta chungi menta lei ba ulapan man hokengi dala kasnam lajong kanang kam tikena pa unsa pelaj yangi na kaching bitar ublei namar wad habangi danglong kinang syun la penyasu kengi pat ublei da kaching yap ukhun chong u katno lei ngi kibalaya suk ngin salaj im da kaching im chong u tang kumta henrei ngis ngokumen bat sngo sarong ha ublei lang ba utrai chungi u Jesu Christ da ubamenta ngilayo biang ya kaching suk kakten chong ublei Nisongo yao blei. ngalong kaching sha chong ka prathai jaru bapu danga unyo ya kaching sha chong kaching im Utrai dan rainkat bat pi rengka bat phiru ka jing pule na ka gospel bakhoj kat kum u Yohanes ka buram ame trai baro kat ba ukpa u ai hanga kan wan sanga bat yau ta ba wan sanga nganom kentai no namar ngalawan nabneng banle yakamon jonguta u balapha yanga om yakamon lajong te kane kalong kamon jonguta ubapha yanga ba ngamdei bandu yano na kito baro ba ulai hanga henry bangan panmipat yaki ha kasngi khadu hoj kabau kpau kwa kalong kane ba kito baro kibayo I yau khon bat ngej hau kin yo yakajing em bom jukut bat bangan panmipat yaki ha ka akher kasngi ka gospel try kaching ro ame ko Chris kat bangi dang im hagane ka prathei ngi im lang ngi salang ngi yasnut hu lang ngi along kawai ha kaing kasem ngi along kawai ha kijing ye e baro ngi along kawai henry kane ka jing along kawai jungi ha kane ka prathei ha kawai kasngi ngi habanong khublei khadu lechsuk namar kajing yap kabangi habani kendo klempep kabamanga kabamapi ngimla ban khang kabat kumjuro ngimla ban lai dei ma takadau wala dangi em ha kajing yalong kawai ha kajing ej kajing yalong kawai ha kajing ej ha kino keliang barong yalong kawai hanroi ha kawai kasngi na kana ka perthei ngi haban ong khublei lechsuk ngimla ban khang ya kinektin khublei lechsuk yapi what happening ka jingdo mansim what happening ka jing susi ngimla ban khang ya kibe kibathon jingi ban lech phai no shala ublei shala ukpa shala unobu unong thau unong pan im hanrei ngide ban tip chai yakane ka jing yap lane ka jing khlat jongi ne jongno kam ne junom hanrei ngi tip shai bahakawai kasngi ngin yakandu biang ha kajing em lawai jungi ki bahing hasam jungi ki beit ki bathon jungi ki la le chakmat jungi ngi laung yaki khublei lechsuk
sha kaying bapura jung phi sha kaying song ne jung phi ngilaong ki na ka ne ka perthei Henry walada kata ka jing ong jungi khublei leiksuk na ka ne ka perthei Henry ngitip shai ba mangiru hakawe gasngi ngihaban ong khublei nang song suk ma phi ha ka ne ka perthei bat habangi ong ya ki be bathon jungi ngin sai kando bat kito ki be ki bathon ki ba lalai haswa jungi ki bangi ong na ka ne ka perthei khublei leiksuk kane kade ka jing shisha jong ka jing embreu jong ba jung phi hakane ka perthei ko hanmen ko para Henry namar ba ngilong ki khon jong blei namar ba ngilong ki kristan ngi haban priang ya kane ka jing shisha ngimla ban kan ta ya ka ngimla ban ong em ya ka Henry ngi haban priang namar ba ngilong ki khon ki jong blei ngilong ki be ki jong blei ngilong ki breu ki jong blei ujisu haba wan sa kana ka perthei wan kumu breu usha gijing sha sitam bat usayap halor gading pna haba uyap hadin lais ngi umipat na gajing ya dei namar kana gajing mi pat gajing u hadin lais ngi bala tep yu gajing tep ujisu uyathu yanga badepi ba gajing yap kam dei gajing kut leng ba gajing mi pa jungu hadin lais ngi bala tep yu ha gajing tep ujisu uyathu yanga badepi ba gajing yap kam dei gajing kut jong gajing imbriu hanre kadei gajing sedang jong gajing im balawei jungi ne gajing im bathamai jungi kanai kadai ka basisha ka bau jisu uyatho lengba ka jingmi pa jungu hadin lais ngi bala tebi u ha ka jing tep ko hanmen ko para dei na mata ka dau nga au mene bangi ngimla ban khang ya kana ka jing yap ngimla banong om banong em ya kana ka jing yap hanre ngin pediang ya ka balengi pediang ya ka namar bangi tip kane ka jing yap kam dei ka jing kut jong ka jing im jong nga ba jung pi hanre ka dei ka jing sedang jong ka jing im balawei jungi ka jing im bat mai jungi kata ka jing ya it kata ka jing ya jan jong nga ba do blei si junok ato si sang itip ba mangama pi ngin don rengkat ba do blei ngin ilong kawei ngin yong hakaju ka ying ba do blei hakajing im balawei junga ba jungpi kata kasyong ha kikam ha kajing im ka ba manga mapi ngi im agane ka perthei ngitip ba menin kasitarek jong benai November ngirake ya kasngi buram jong kiru khoj baro benta kasngi pat ngirake ya kane kasngi buram ne kajing kan mau jungi na kaban kajing duai jungi na kabanta ki balaklat no ki bahalit haswa jungi nginge baka kumbaka balang kalahika yang ayepi ka ngidon lai banta hakabalang jungi labang lai banta hakabalang ga jungi lai kan hon ki paj rungai hapo kabalang jungi katkum ka jing hikai jong kabalang jongi kine kidai kita ki lai kan hon ki parabangit ki ba im ki ba sa ki ba shong ki ba duai ki ba yaro ki ba mane ya ublei ukpa ublei unong penem ublei unong suspa jongi ka kan hon ka badang kong ka dei kata ka baki ong aktin pareng de church militant ne ka bang ong pilgrim church on earth kabamut kaba dei manga mapi ki badang em ki badang sa hakana ka perthei ni dang em rangkar bat kamet rangkar bat kamen sem rangkar ka jinglong breu rangkar ka jinglong blei jungi ni dang em hakana ka perthei manga mapi ngi dei kita ki benta lanegi kunhon reungai jong kabalang ki banengkong ki badang em ki badang sa hakana ka perthei ki ba ijo blei ki ba sakriyo blei kiba penpriang ya ke gospel ke jung blei kiba persang kala kadiai ban em ya ka jung em baru blei junga ba jung pi ka kunhon banengkong hapo ke balang ka kunhon bar hapo ke balang kidai kine
kibigiong the church suffering lane faithful departed akatin nongwe kabangi ong kane kasngi kabangi rakhe kan mau nag banta ki balak lat no ki ne ki hanman ki para ki jungi ki be ki bathon jungi ki bala late no haswa jungi na kane ka perthei baleng yong ki ne ki the church suffering lane kita ki church suffering namar ngingim tep kumang ong menne kat kum ka jung im jonga ba jung pi ha kana ka perthei ngin yo ya ka baino yo lesi maki kidang don ha ka jung janjar jung ka jung em namar ba ki klam em ka jung em jung ki na kana ka perthei kat kum kata ka jung kuwa kat kum kata ka jung khot ka jung play kat kum kata ka jung dawa jong ka jung em kristan ka jung ki de na mata ka daw yo lesi maki kidang don ha ka jung shashutam jong ka jung em ka jung ki kidang don ha kata ka jung pen khoj ban rung shakahima ka jung play te kane kade kasngi ka ba ngi kan mau na ka banta kine ki kun hun ba ar ki ba ngi don hapo ka balang ka jungi ka balai pat ngi tep ka ba ngi rakhe menen kasngi borom jong ki ru khoj baro ki bala khlat no ki bala lei don ka perthei ki la poi ha ka hima ka jong play ki la long ki angel ki la long ki ru khoj ki jong play te kine ki de kita ki lai kan hon jong ki parabangej ne ki ringwej hapo kabalang jongi kat kum ka jong hikai jong kabalang katolik ngi tiba ki wei kim ngej ya kene ka jong hikai jong kabalang hanrei mangama pipat ngilong ki kon kristan katolik ngi ngej ya kane ka jong hikai jong kabalang ngi don lai kan hon ki pajarungej hapo kabalang panengkong mangama pi ki badang im ki badang sah kana ka perthei ki ba persyang ban ban sakri ban priang ya ka gospel ka jong trai ka baar ka dei kito ki hanmen ki para ki jungi ki bala late no aswa jungi but ki balai pat ki dei kita ki rukhoj lane ki angel ki bala don rengkat bado blei ki bala yo ya kata ka jing im lawe ka jing im bom jukut jongki ha ka hima beneng ko hanmen ko para ha kana kasni bangi rakhi nengi kan mau i ya kine ki hanmen ki para ki jungi ki bala khlan no ne ki bala late no aswa jungi ngin pusan kandiat balai ken ngi duai nak banta jungki balai ngi duai nak banta kine ki hanmen ki para ki jungi ngin pusan kandiat ngako banai pi latali ki mat banda ban pusan chapang balai ken ngi dei banduai nak banta ki hanmen ki para ki jungi ki bala khla balai ngi duai nak banta jungki balai ngi duai haki kabadeng kong nadu balakha yang ayapi ngilayo ka jengej kristan ngilayo ka jengej kristan ngila pediang yaki sakramen barakot habangi im hakane ka perthei ngiyalong kawe ngi share baro kat kabangi don haga jeng im haga jeng suk haga jeng kemen haga jeng jai jai jong ka jeng im haga jeng shutom jong ka jeng im haga sipa ka jeng im ka jengi habaro kiliang ngi ya long kawe ngi sim bentalang ngi ya share lang ya kine baro hakane ka perthei dein markane ka jing ya long kawe ke jungi dein markane ka jing ya trelang ka jungi dein markane ka jing ya i jungi hakawe jong ka jingej jong ka jing im kristan ka jingej ka jungi haublei ubala thau yangi ubala suspa yangi ubala pelaj im yangi dei nama de kadau ngi kan mau i jeki bangi duai hakane kasni kane ka jing long ka wei jong nga bat kito ki balaklat no ka penlong yang nga bade pi bangin kan mau i jeki dei mata kadau ngi duai na ka banta juki kane ka dei kadau ka banong kong bamangi ngi duai na ka banta ki balaklat no namar ka jing long ka wei jungi ha ka jingej ha kane ka perthei bat ha ka jing im lawe jungi ngi don ha ka wei ka jingej ngi ya share lang ha baro jong ka jingej kristan junga ba jungpi ka dau ka baneng kom ka bar pat ngi tep ublei ha balat ha yangi upha yanga ba de pi ha kane ka perthei bat kat kum ka jingi kai jong ka balang ublei udawa yanga ba dia pi bamanga ngan im ka junga kat kum kita ki value lane ki jing long blei
kijing long blay kijing khut kijing soti kijing ik baro gini kita kijing long blay ngidai ban em badu blay kwa yang abade pi bangin em kat kum kajing em kajungu dai mata kadau jisu habawan open iya kata kajing em baru blay jungu ukhod yang abade pi ukhod ya baro gibre ban em kana kajing em blay bangin bud ya kita gedinjat jong ublay bangin bud bangin em kajing em jungi kat kum kajing em kabau jisu lahi kayangi kanai kadai kajing doa kajong blay nanga banapi ban ngingai ko hamen ko para ha kabalang jungi ha kabalang kristan jungi ngidon ka beneng ngidon ka dujok bat ngidon ka ding penkhoi ka beneng ka dei ka jaka ka bamanga mapi ngin song ne sirta ha ka jing em balawe junga ba jungpi lada manga mapi ngi em ka jing em ka ba pha ka junga ka jungpi lada nga pandap hok ya kamram ka banga dei ban em lada ngai em ka jing em junga kat kum kata ka jing dawa ka jung blei lada ngai em ka jing em junga ya ha kata kalenti jong ka jing shisha kalenti jong ka jing shai ka jing em ru blei junga ngan yo ya kataka jing suk beneng ngan poi sha beneng ngan long wangel pin long ki angel ngin long ki rukhoj ki ban ya i ki ban ya long ka wei badu blai ki ban ya kemen les no bha rangkat badu blai ngin long ki rukhoj hakai ma ka jung blai lada mangama pi ngi em ka jing em baru blai jungi na ka ne ka perthai ka hima beneng ka ba mangama pi ngi ap kmelenti kabamanga mapi ngi em kajing em jungi hakane ke perthai kabahar pat ngidon kadujok kadai kacaka kaba enshapan rem ya kito kiba em kajing em klemblay lada manga mapi ngi em kajing em jungi persha ya kajing hikai jong blay persha ya kata kajing long blay lada mangama pi ngi kentai no ya kalenti jong kajing shisha ya kalenti jong kajing shai klampep ngin sa sha penrem hakasngi bakhado hakasngi bishar ublayun song yang abade pi ngam itu ipi ki no nanga ki shakanyamra ki katai ka ying jung pi kahima beneng kamdai ka jung pi ya pi lapan kre hadijok ublayun sapha ingi hakadujok lada mangama pi ngi kantaju lada mangama pi ngi klem em ka jungi katkum kata ka jingdawa jong ka jinglong blay kabalai pan kadai ka ding pan khoj mano blay ding pan khoj ha kanai ka jing em bamanta ka jungap ka jung pi yole se ngi don ki jingduna babon baro ngi don ki jingduna teng ngar em kajing em baru blay junga teng nga em kajing em khoj junga menta ka sngi pi yo i nga bangalong baru blay menta ka sngi pi yo i bangaya nga khma jung pi nga kren nga yala bektin ka jung blay hanre yo le se la shai yo le se ha ka jing em junga nga dan shibon ka jing duna ha ka jing duna breu junga yo le se nga kled yo blay yo le se nga kled ka jing e ka jungu yo le se nga le tendap ya ke e ke ba ngadai ban le ne ya ke e bang ale mantaru yo le se ngam le hok ngam kenta yo blay ngam em ka jing em ka basniu hanre ngadon ki jing duna ha ke jing em junga te ma phiru kumju kumuk pa ha yang asem kum ka kmi ha yang asem kumuk khun samla kum ka khun samla kum ki hep ki baret kum ki khun ki jung blay ha kana ka perthai ngim long kita ki bru ki babit ki babiang pura ngidon ki jing duna ngi persang ban em ya kata kalenti ka bau jisu ula pani ya ka e kala ka bau blay ula dawa hanre hapadeng jong kane ke jing persang junga ban em ya kata ka jing em baru blay junga ngi fail ngi duna ngi kelono de mar kane ka jing kelon jungi ha kane ka perthai ha bangi khlat no na kane ka perthai ublay un saong yangi pm ka jing em jung pi hanre kampat biang dei mata kadau ngalapan kre kajaka na ka banta jung pi kane ka dei ka ding pen khoj ka bangi ong kajaka ka bau blem sabu yangi un sa prang yangi un sa pan khoj yangi un sa saj un sa weng no ya gitu ki pop ya gitu ki jingduna jungi ba nginyo ya kata ka jinglong blay bapura kanang ba en khot yangi ne en ra nang yangi en shem no yangi
haka jing su beneng kane gede kasngi kabangi kan mau na kabanta jong kito kiba don kam kajing duai junga bajungpi kito ki mensem ki barang don hap pedeng gading penkoy ki don kam kajing duai junga bajungpi ko hanmen ko para maki kimla shu ban duai maki kimla shu ban kerpat ne ban ong yoblei hanrei kajing duai junga bajungpi ka kersan ya ki bat kapan khod ya ki to kajing duna kajungki ka weng no ya ki pop ki sang kajungki bakin long kita kirukhoy bakin yorung hakihima ka jong blay den mata kadaw ko hanmen ko para bamangi hakade kasngi ngi duwai kerpang na kabanta jong kine ki hanmen ki para ki jungi ki banang don kam ki jing duwai ki badan kam ka jinga sait junga ba jong pi ki badan kam ka jinga sait junga ba jong pi ngiti ba kumba u jisu laang ha gospel jong lukas kalanong ka ba arpo pra uang ba ublay jungi umday ublay ubai umday ubayap hanray uday ublay ubaim ublay jungi umday ublay ubayap hanray uday ublay ubaim ngi don kam ban ngej ya kane ka ka ba ulukwas ulaong ha ka gospel ka jungu ublay jungi uday ublay ubaim ukwa ayanga ba depi kumbaw la ayangi ka jing im hakana ka pertei ukwaru yangi bangin im rangkat badu ha ka jing im balaway jungi lada mangingi kwa ban im ka jing im balaway jungi ngide ban im kata ka jing im balay jungi bat kumjur ngide ban perkhan na ka banta kito ki mensem ki badang don kam ka jing ya saj jungi te hakana ka sngi ngindu wai kan ko hanmen ko para na ka banta jungi kawai pat haba ngi kan mau nengi duwai na ka banta ki bayap ngide ban kan mau ru ba ngi duwai ka ngi pan ka jingya sait naki dei tang bang ngi duwai na banta jungki hanrai ngi pan ro ba makiru kinya sait na banta jungi khnang ba manga ban mapi ngiru ngila ban im kata ka jing im ba jungi bangila ban im ya kata ka jing im blay jungi bangin yo ya kata ka jing im lawai ko hanmen ko para ha kana kasngi token ngiduwai nak banta ki biit ki bathon ki jungi imei pa ki hanman ki para ki lok ki jor ki para lok ki jungi bat baro ki bro ki bangi mitho yo lase ki bangim la ban tip kerteng yo lase ngiduwai nak banta ki jungi oblay trakan rat un ai ki ka jung jo thaj bom jokut ha ka hima beneng ki jungu bakin long ki rukhoj bagi an long ki angel ha ka hima beneng ban ngi duwai ro ngi pan ro ka jingi rap ka jinga saj na ka banta jungi yuwei paiwei khnang ba manga mapi ngi la ban em ka jing em ka babha ka jing em baroblai bangin yo ya kata ka bainong bom jukut ha ka jing suk beneng badoblai ngi duwai na ka banta ka ni ka jingi ei ha ka ni ka mas ka bakhoj en yoro yaw Jesus Christ Shalom amen Thangin yang nganget Jesus Christ kunoi jungu try jungi yawa pon naman singkot yawa balakana kamaria tesati Masa na bain opo Christus Pilatus asana pnayu laya balatabiu laya shibiyap agasin kabalan pani kabayap ulakiu sabanay usang saman ulek pagan borbaro nantawan padmandasar kibim kabayap ngangay na ang sim bakod hakabalang katolik bakod hagajing salam karakod hagajing mapagod hagajing mapagod hagajing embang sikod amen Jajar hakaman sim jungpi ko hanmen ko para hakan step mengintruwa yukpu berkawan halor keduan kedupat kejong ublay iwan ra kejing temu iwan ra kejing angnut iwan ra kejing em kejungi hau bamu sngap ya kejing doai kejungi un panurlong ya kena kejing doai kejungi kham tame ya kena kesngi ngi doai nak banta ki behet ki bathon jungi ki bala leit no nak kena perthei
ki bal khlad no na kan ek perthei ba blai trakan rat un site khuj no ya kita ki jing duna breu ki jing ki un map no ya kita ki pop ki sang ki lat ki let ki tam ki duna ki ba ki la le ha kan ek perthei ba kin long kita ki breu ki ba khuj ki breu ki ba bet ban rong ha ka hima ga jing u ai ba ka snam khuj ka snam ko dor jung try jung yu Jesus Christ un sai khuj ya kan ek jing duna jung ki bakin long ki ru khuj ki ba pura ha kan ek sngi ngi duwai ru na ka bentau ka pa ba khuj jungi ba mo uru ku mu pa jung ka balang ukli jung ka balang unong yalam jung ka balang jungi nong la shu ban yalam ya ka balang jungi kat kum kata ka jing khot ka jung blai ban em kata ka jing em ha ka jing shai ha ka lati jung ka jing shisha bat kum juro ban em ka jing em baru blai jungi ngi duwai na ka benta ki cardinal bara khaj ki bishop ka jungi ki as bishop jungi hasatala ka prathei khamta me ngi duwai na ka bentau bishop jungi walbat marwen ba mo unang dan hapadeng ka jing koi ka jing khia unang la susu ban yalam ya ka diocese ka jungi ya baro ki arko atlegi parish ki pajarungai ha kata ka jing em baroblay ba mangi baro ginyo ya ka jing suk beneng ngi duwai nak banta ki lengdo nak banta ki sister nak banta ki brother ba baro makiro kinang la susu ban sakriyo blay kat kum kata ka jing em ka ba ki laiti lade ngi duwai ru nak banta ki rang ba balang nak banta ki skatri balang nak banta ki non trai balang baro khoj ba blay trai kan rat kumju unkur khu kurdo ayaki ya gejing tumo babha gejungki ya gejing angnot gejungki kham tamme bakinang la susu ban IT ban sakri yo blay ban pan priang ya gospel gejung blay ban long kita ki senran ban long kita ki nong bot kham tamme ban yaidon rangkat bat kiruniam ban sakri yo blay hak bat pan priang ya gospel gejung u ngi duwairu nak banta baro ki khana samla senrang bat kenthei ki berang dan hapadeng gejing pan kre ban long reuniam gejing long brother gejing long sister gejing long lengdo jengki boblay trakan rat unang pan klanya kata gejing sneu gejing khot gejing u yaki ban sakri u ngi duwairu nak banta ki khun samla gejungi senrang bat kenthei khamtame kito ki ba don jungai no blay ki balaklet no blay boblay trakan rat un kta ya kedanot un kta ya kemensim gejungki ba kindon kata gejing snutho ban wan phai biang shu ban sakri ban e ju ngi duwairo nak ban tabaro ki khon red ki jungi ki badang don hapadeng ki jing pule khamtame ki badang pan kre yalade nak banta ki exam ba phair don ki badang pan kre nak banta ki exam final ki jungki ka selection test ki jungki ni ai boblay track and rat on ai ki jing koi ki jing khia on ai ki kajing nang kajing start khamtame kaman sim jing tre shitam ban kinyo ya kirasol babha ha bakut usnam wan ra kajing angnut kijong phi bamarwe halor kaduan kedupat kajung blai ha kane klemat ujisu usngau usngap ya kajing duai jung phi ya kekerpat kekerpon kajung phi ablay try kan rat kine ke de kajing duai kajing IT kajing hame ha kane kasngi kabangi kan mau ik nak banta ki balak khlad no ai ba kine kijing duai jungi kin urlong kin wanja ha kijing em jong kabalang ha kijing em breu jungi ni pani kane daw kris utrai jungi amen Kanamba laispa ndrokupra Tangan
duai ko para baka jeng kenya junga ba jong phi kan long mo priang honak ma do leu pa badan bor baro Tu trai ni bleng chuknya na ki jong pi na ka banta ka chingro ko brom ka kreteng chungu ka chimanto yangi bane ka malam ku chungu baro ko wei tope da ka jing sngo hon ya ka jing terwa jongi ko trai knang ba ya ki shakri jong me ki balaklat no en yalam sha ka borom lemba do kon jong me uba ha ka sakramen bakrau jong ka jing i jong u la pen ya so lang yang i baro uba imbat basan shar junam la junam amen utrai don rengkat bat pi ringka bat hiro to kan tu wela ki danot ikete ki shau trai to nginai ngu trai blai jongi ka shong hok bat ka dei da sisha ka long ba shong hok bat ka bade ka de ti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bo khoj ko blai bran bor bat bom jikut leng bao trai jungi u Jesus Christ how ba ka jing kermen ya ka jing mi pat ba khoj kala shai pranai na ka banta jungi knang ba kitu ya ki ba lapan khuslai da ka jing tikna jong ka jing yap en patungan yaki da ka jing kular jong ka jing mi pat shu laway jong ka jing bom yap shu laway namar ha ki rungai jong me ko trai ya ka jing im la shu pan kala henry shimno bat ha ba kane ka ying ka basong basa ha kane ka perthei ka kalak long shau deumet me pan kre na ka banta jungi na ka ying song ne happening bat namar kata rengkat bar ki angel bar ki ar angel ki kat sem bar ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ro yeme bat ngi pen bana klem sange da shisha malong bukhoj ko trai bat kadai hok babaro ki bamela thau kin ya ro yame namar leng baw khun jung me utrai jung yu Jesus Christ da ka bor ba ga jing trai jong man sem bakhoj me ai jing em bat me pan khoj pan kentang ya ki e baro ban mem ju sange ban lum halade ya lau pa khnang ba nadu ba mi hadu ba sep kasngi entrwa ya ka knya ka kriam bakhoj sha ka kerteng jong me namar kata ngikar pat red yame badau jo men sim men sngo bha ban pan khoj ya kine gijen ai ki bangi lawan ra bat en pan kentang ya ki bakin kala long kamet bat kasnam jong uturai jungi u Jesus Christ ubala hukum yangi ban pan menta ya kine kijing maya namar mauhi hakamet balaiti no yu ula shim yukpu badak bayangu yame ula duai kurku ula kedia badol ai halagi sunran u ong to shim
batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kebainaiti na kabanta jongpi ha kajukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu yame ula duwai kerku ula ai halagisnran o to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta kajeng map yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajeng maya jong kajeng ngei katasin bangi bang yule uku bagi dia kani kakuri iben benar kajing yap jong me kotrai tan hadu menwa namar kata kotrai kat bangi pen menta ya gajing syashitam bapan laj im jong ukun jong me ya gajing mi pat badan buram jong u bad ya gajing kiu jong u shabneng badru kat bangi ap khmi lenti ya gajing wan biang jong u ngi terwas ngu hame ya kane gajing kenya kabakhoj bad kabaem ngi karpad yame tope ya gajing terwa kenya jong kabalang jong me batokubor ya ujing kenya uba da gajing yap jong u melamon ban panyasuk yangi bat mehi to ai ba mangi ya ki ba en pesa da kamet bat kasnam jong ukun jong me bat ki ba en pendap daw men sem ba khoi jong u ngin kala long ka wei kamet ka wei kaman sem how chris to un panjana yangi ban long ga jing trwa bom jukut hame khanang ba ngin yo ya kanong pateng lambat ka balajit jong me kerpang rengkat bat kamare thesuti ba khoj kakmi jong oblei rengkat badu Joseph bakhoj ukurim jongka lambat ki apostol bakhoj bat ki martir bakraw baro Francis de Sales rengkat bat kerukhoj baro ha ki ba ngishania banyo jingyarap na ka jingya sai lem baklem kot jongki hakmat jongme ngi kerpad yame to ai baune ujing kenya jing panya suk jongi en pan roya ka suk ka san ha ka jing pan em ya ka prathai baro ka we tos ngeu bahaban pan skam ha ka jing ngej bat ka jing ej ya ka balang pilgrim hang ne hasla prathai rengkat bar sakri jungmi u Francis pa bakhoj jongi bat ul bat marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop kileng do baro padu paj baro yaw ba mela panlong u jongme tos ngap ya ki jing du wai jong kane ka ying ka sem ka ba mela khot ban yalum lang sakmat jongme ukpa ba itsbun ha ka jing isne jongme to lum lang halade ya kine ki khon jongme ki bala priang hasatala ka prathei ya ki henmen ki para jungi shenrang bat kanthei ki balaklat no bat ya ki to baro ki blapen sngub ha yame shwa bakin khlat na kane ge jing em to pdiang ya ki da ge jing e chakmat jungme hangta ngin kamen bandan bat ngin ya hun lang da ka buram jongme da Chris utrai jungi uba metha se ha ka prathei baro ka we da u lambadu bad hau kan long ame blai ukpa badan bor ha gijing long ka we jong men sem ba kuj baro ka barom bad gijing ro chu nom la chu nom amen kohan men ko
para hakan ka step abang iduway hakan ka jing duway ka baut Chris lahi kai ngi banduway to ken sa chisin ngi wanra ki be ik ki bathon jungi ki ba la lek no na ka prathei na ka prathei haswa jungi moblay try kan rat on ai ki ka jing jathai bom chukod kok pa jungi ba habdeng kalong ka bukhoj ka teng jungi kanwan ka hima jungi kalong ka mon jungi mahala kasngi atama bungi kerengkang jungi ngi sagajung soy kan ray depan lagi ngi na ka basneu to pen lagi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jungi to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khanang ba da ka jing rap ka jing snei jume ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngir ngap khmilanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jungon pat jong nong panem jungi uji sukres Namar kacumbe kalong kaima, kacumbe kabor kaburom, chinong la chinom. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jing suk ngai epi ka jing suk junga ngai epi wat pe ji ki pop jungi henry ka jing ngai jong ka balang jung me bat ha ka jing spon jung me to ai ka ya ka jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me ma me ubem bat basan char junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi to ngin ya terwai ka dan ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi hak miu kolong brod jong blay hak miu bekit no ki pop jong ka prathei suk kito ya ki balakhat sha ka jing khawai jong khon lang brod ko kan rat ngam chong hak man rung apo ka yin ka changa an rai shom kan kti kan sin changa kan sakya hi kan berkas nama Kristus kan lipat kan ini sha ka jing ambong Tremendous.
Kameras nama Chris. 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 Kabamelai kamtame kajingwan rum kajungi ha kajing em kajungi ha kadanot kajungi ha kamensem kajungi mi lengba kamet bakasnam kajungi ha gasngi bakarpange ko jisubiye sajisi wan rak ma jungmi kajing bakarpan kajungi kajing doai kajungi pamen mapno ya kajing dona breu jong kito ki hemen ki para kajungi para bangit kejungi kibala ladno nakane kapathe langdan ading pukut badan kam kejung yarap kejung isnei kejung pukut kejung ne ko jisu maaf no kejung na jungki sai khoi no jung na kejung ki pop kisang ki lat ki let kejung ki bakin yo ya kada kejung suk beneng ko jisu ngi do wairo nak banca jongi ki badang em ha kana kapathe bangin ang la susu ban pen kre yaladi banyak kendu yini bangin lo banyoi ya kita kemar kejungi banyo yang kita kejing suk beneng kejungi ko jisung edu wai
na kebanta ki bapang ki basitam ki badok ki bekerdu potrai Jesu ki ye pani kabor belai ki jungni halo jungki hak jungin ki jungki bakin yo biang ya ki jungkoi ki jungkia akala kemet bat kaman sem Iwan rak majung me potrai Jesu ki jungsuk astelak ki perthei kapta me ki jungsuk apo kari Palestine berkari Israel bat kunjur ki wei ki ri ki badan apa dan ki jungya kanan Jesu medang musim juga jingsuk dari mata kadam ni khode me siweri me amen wan raga jingsuk haki ne giri agari jungi haki yang kisam ke jungi bat haki jungi bamarwe jungi Jesu ni me Jesu kishakri me Jesu ni IT la de hame wan ban shifti yangi oh Jesu Tong ini aduai Doai ngi kerpat kotrai bagi syakri jungmi kiba laklat no kiba na kebenta jungki ngi penmenta ia kane kesakramen paskha kinla banpoi sha kaying song ne jong ka jing shai bad ka jing suk dau kris utrai jungi Amen. Ngu ka kle jung pi pediang ka jung kurku jung trai ha ka ne ka sngi bekerpang to blei baro ka jung tngen un kurku ye pi namar ha ka jung stat ba omla shempang jung u ula thau ya ki breu bad ha ka jung mi pa jung kon bala kha marwe jung u ula ai ha ki bangai ya ka jung kermen bad ka jing mi pat Amen. do blai unai ya ka jing map ya ki pop jongi ki badang em dang sa badun ai ha ki to baro ki bang klat no ya ka jaka jong ka jing shai bad ka jing sok Amen. to ai ba ngi baro ngin yo im suk junom badu kris yaw ba ngi ngej ulami pa dasisha na ki bayap Amen. bat kajing kurku jong ublei badan barbaro ukpa padukun badu mensim kan hiarapi bat kan songne bat pi junom Amen. tolit suk ij bat syakriyo trai da kajing embabha jong pi Ngisomu ya blei. Kenembar laispa arpenreu. Laispa arpenreu. Kaburam hau kupa berakun beram semokoi. Amen. Ene royo tra Jesu Christ.